Armut kilong kumi nakasnong darang kilayo ban pelat im ya kawe kedekho ka tip kertengkum ka Brownwood awal. Kini kilong kumi kilalap ya kene kedekho ha kendo kat ba kidang ni tho ding na kawe ka klau badra ya ka shashnong ban panjing mut kumno ban ajing ya da ya kene kasim namar ki subah ba ka don jing pang jing stom. Na kaliang uskatri ka darang Tourism Development Society badru kilong yalam shnong kila pentip syakatanat Wildlife West Giant Hills District. Bat mardor kat nadru kalapha ya kinong tre jongka ban hiar syakasnong darang ban shimti ya kate kasim. Na kaliang kasnong darang ka kerpat ika sorkar ban ajing arab ya ki armut kilong kemi da ki kenja skim om da ki momento na certificate kenang bakan ai men sim shu ya ki bat ya ki wei ban shim khia ban nang palai em ya kum kine ki jajing thau ki balajan du jai bat kin lai na ke jingsha penya pathar bat bamdo haki runar ki bomdon ke jingkit kli ya ki mrat ki balajan du jai na ka slap thei ka brown agus nak aktif parang ki ang ka Brownwood kini kisim pelajaran du jai hak ne ka jala jungi de na ka pat na ka leng department bahkan paikman bahkan ai award ne tang ki award nang bagi some donation nang tak kini kilong kumi armun kini kilong kumi ki im tin dai jak po lang ba ka jing lek cloud jungi pan tho ding pan lek khar kini dok wai pan di ha ki yeu dok ki khane ki Senong jengi nama kedega cakap tulis dengan kerpat dengan department bahkan long konsen nama tak kini ki long kami makidei ki long kami belum dan lock su ki rap ki kun jengi long ba ka jing lek kau jengi tak kadau department ru layok ka jing mentai kendet bat kasket ka jing mentai kendet long ba dah kene ki jing save kini long kami ya kene kasim lebih lama tang kene hi boleh sibun